Kawai na kejingja kabakam kata ya kamsim jong kena it football. Hapreng kejing lekai kentar memi persya ke CF Monterrey ha kali cops. Kalong kejing rakhe jong Rodrigo de Paul hadin bawa layo bantep ke kol ke baningkong jong kejing lekai. Henry kejing rakhe jong u kam syamalong tang kejing kemen namar kejing tep kol. Udi Paul ula penlong ya kejing rakhe ke bakar pangpha pan pen iya kejing kersan bat kejing burom yo Lionel Messi ha kapor bemisi udon ha kejing na kaliang kayeng kesem. Messi syame syamenta ha kane kejing lekai namar kejing duno yo kepa jong u George Messi. Bala klat no ka nyotri akos bentau snem arajar punriu ha Argentina ha karta ke bandriu peprasnem. Ha kane kejing lekai kantar memi kelas tang da kacing temu ban peni ka bor jongka walau kapten baru nongelam jongka Lionel Messi don Hamadan haka minit ka balai puar Rodrigo de Paul ulayo ban thap ka kol ka penlong ya kantar memi bantam da iwela not kol persya ka Monterrey ka kol kelawan haka por ka bakar pangpha namar tang haden ba ula thap de Paul ula peni ka charakhe ka bala pen kendit bat pensngosen ya ki babon kinong petkai ula loit no ka jersey ka bopong halor pat hapo pat upong da ka jersey jong Lionel Messi ka badon ya ka kerteng jong Messi bat yo nombar sipau kane ka jing pen yo nombar sipau kalong kum ka khubor ka basai pha nau de Paul watla Messi la bandon Hamadan parlok jong pat teammate jong udang yang scam ringkat pat kajingja kalong ka bakar pang namar de Paul banu Messi kidai kinong lekai ke badon ke ciadai ke bajan bha kham tam na do kipor ba ke lekai lang na ka benta Argentina kinong pet kai ke la basotho ba ka jersey nomor sipau kam dei tang jersey ka ba Messi ujupong ha kentar memi kan nomor sipau kalong kadak ka ba de bar ka kerteng ju Messi ha barok ka wei ka linti jung ha ka lekai football kumta habau de Paul ula pen iya kate ke jersey haden ba ula tep gol kacing mut jong ke jerakhe kala kham jeliu ban ya kacing kemen tang namar ka kol kalong ro kacing pen i paj ba ya kacing kersan yo perlok jong ha kapor ka ba kacing ja kelawan ro tang haden ba ka khubor sapang kacing yap jong George Messi kala sapriang hek social media George ulang ukpa jong Lionel Messi padu wei ne kibriu badon benta ka bakrau tam ha ka chia linti jong Messi ha ka football George dei tang ukpa jong Messi ndei uladon bentaru hakikam ke bede bar ka karier jong Messi bad ula long ubriu ba jan pha padu khon jong hai ki benta ba pher jong ka chia linti jong kumta ka jing duno yukpa kalong ka jing ja ka bakta bhai ka yeng ka sem jong Messi badi ke bajan bat ka family jong habangi pet ngila banu isai ka jing ja de Paul udang don ke jersey entar memi ndeh den bola tap gol ula pen i ke jersey ke badon ya ke kerteng jong Messi badi nomor sipau kapan iru ya ki teammate ke badon marjan bat kalong ka wei ne kita ki momen ha ka football ke ba don kam bon ki kenten ban batai namar tang ka jing pen i ke jersey kala ban pha ka khubor ka bakrau bha kinong pet kai ki siam ya kane kom ka jing burom bar ka jing kersan yu Messi pada ka yeng ka sam jong de Paul ula yo ro ya ka yellow card haden ka te ka rakhe kat kom kamat sripon Henry watla ula sya pensitom da kakan na ka benta ka rakhe ka momen klade banlong ka wei na ki benta ki bayaj pai pa ha ka ne ka chilakai ka rakhe kala penlong ya bon ki no kersan pan kran sapang ka chiadai ka bajan hapneng jong de Paul pad Messi bar ka kersan jogi teammate yu Messi ha ka ne ka por ka ka bakham kta mesim shu kalong bau Messi syam don Hamadan ha ka te ka stem ka entar memi ka hapan yelakai klemuno yalam jongka bar ka chilakai kla long ka ba wala ka entar memi kla yu tam da iwe lanot kol ling ba ka kol jong de Paul ka Monterrey kla la ban wan phai ha ka chilakai ko kuipers ula penyaringkat ya ka chilakai ha ka kla ka baar bat ha ka por ka bakhadu udia korosi ula thap ka kol ka baar na ka benta ka Monterrey ha ka minit ka bakhandai pau ka ba penlong ya ka Monterrey pan job da ar la iwe kol handai watla krisol kam syam long ka babha na ka benta kan tar memi ka jing rakhe jong de Paul kala long ka wei ne ke moment ka bakham kerpang tam jong ka te ke chilakai ha ka football bon sen ngi jui ya kinong lekai ki barkhe ki kol jongki da ki jing kentiu kti ki jing yasat ne ki sia ko par ki temen handai ha ka ne ka kenti de Paul ula penun kam ya ka moment jong ka chikmen ban pen i ka jing kersan yu Messi kane ka pen i ka jing ade preng ki temet kam syong tang ka chilakai
lekai andai kalak ro banlong kabadon kampha kapor ba we ne ki perlok udon kam ya kecing kersan kumta kecing rakhe yo numbar sipeu chung misi kalak banlong kum ka khubor ka balingkon handrai kabadon kecing mot ka bakrau umisi wala umdon hangne hamadan nidon ringkat bat phi kane kalong kadau bapun kino kersan klasoi hap bat kane ka momen jong rodiko dipol ka football kala banlong kecilakai ka badap da keciakom andrei hakipor kum kine ngiu iru ya kawe ka banta ka bakham krau kacinga dei kacinga ich kum ki parlok kacing burom bar kacing kersan ni wepat uparlok hakapor ka ba